Ke FKGGP Southwest Khasi Hills District haka arpo pratrik unailar arajar pesan kalalit bania kendu yo Deputy Commissioner ke Southwest Khasi Hills District ubak B Maulang hapo ke office tray kam jung u halat lausang mau kerwat ban pan jing pensyai halor ke jing sateng jong ke jing tei ya ka Block Institute of Education and Training BIET hasnong sakwang san kilometer AA na mau kerwat ke jing tray ban tei ya ketika yeng BIET kalas dang na do kisnam arajar kat san arajar kat rio hadien bakari khan lingdo sakwang kala no senyang yakawi ke jaka has sakwang Henry hausnam arajar kat pra u kontraktor ula sange no e ketika jing tray bat hadu menta kani ke jing tei kadang sa kongreng hakabau kontraktor udang la ban sna tang ya kanong rem bat kipaya habaya kran bat kilat pathai kubor hadien bala pendap ban ya kendo bat DC bat hadien ke jinglet jurep ya ketika jaka u president ke FKGGP Southwest Khasi Hills District uba kines nonglat ula pentip bahaga jing kendo na kaliang DC ula ya thu syai ba dan jing tip halor kani ka project ka badang sateng ba ula kularu ba shim khia bha ya kani ka kam na kaliang jonging leyo ban ya kendo yo DC ban hagni ka pon ngayok ban wan ban jurib dala dehi ya kani ka jingtei ka ba latei naduk isdem ke momen suai kani ka Block Institute of Education and Training ka bang ngeliak yok ban ya kendu yo DC kalong bang ipan jing syai be ya dei ba kani ka jingtei nomor la su I kongreng kumni ka ba haduk mentam la ban pendem tena kaliang jong aseng hadin bang dia keduk DC jubah khmat jongi ba ngampat don jing tip habia dei bagani hari lo kularu khmat jongi bangan simkhia bana kliang jong seng ru ngila ngini ai budin ya ni la kalong bang dei bani kenduk yo minister in charge jong ka education habia dei bagani ka training jong kinong hikai ke bodon apo juga DC ke jongi tikum balong menta nakaliang jong ka seng hadin bangilayo jing tip ba kadayat kanang don hapo ugas kasihil anong stony tinakaliang jing hikai ke jongi labaha ikinong hikai po isi ke jongi tang prasit nakisan punyon rupo talikisit tikalong ke jing duknong ikinong hikai ke jongi ke badon hapo jong ka district haray lada ka don gani ka institute hani hapo district ke jongi langi don arpeu na laipau teligi siru tang na po disik jongi kalalong gajing mentoy na kumentai jong kinong hikai tina kaliang jong aseng inom syong klikti ban kumba disi lo kular bangan simkhia tingin yai ap bat na kaliang jong aseng rungin yai budin habaya dei bat kanika jaka training jong kinong hikai ke jongi habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya